khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Namar ka jingpynbna ki khun ki hajar ka Hima Sohra ban leit tur ha ka shlem treikam ka Khasi Hills Autonomous District Council, ki bor pahara ki la pyrkhing ïa ka ïaid ka ïeng jong ki briew ba rung ba mih hapoh katei ka shlem treikam. Lah ban sakhi ba ki la don ki bor pulit ban pahara naduh na khyrdop jong ka KHADC bad kawei ka kali pynlip ding bad ka khyrdop ka la khang. Kum ban shu kdew ka jingwan tur ki khun ki hajar ka Hima Sohra ha shlem treikam ha KHADC, ka dei halor ka jingpynslem ka EC ban ai syrnod ïa u Mariamdor Syiem, ïa uba ka Dorbar Hima ka la mynjur.